Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hakabai day pat bar gajing dawa jong ki South Seng baka sorkar gadai ban perlong ya ka dorbar bakar pang hapo ying dorbar thau an halor ka airline permit ya ka baka sorkar jela kala pentip ba on sale no shen kumta ka Confederation of Meghalaya Social Organization kala dawa ba baro nriu phongut ki khot jong ka ying dorbar thau an jong jela ki dai ban lech hi daladi ban IT sha ka sorkar pedeng ya ka rai jong ka lumpung dorbar halor ka ILP ya kani la ya thu do chairman joka komso Robert Jun Kharjarin ha ka jingya kendu bat ki lat pathai khubor ha ka sing se jan khat sau tari unopra 8000 khat khandai kat ba ki khot joka komso gidang lejingo ya ki tu gi baman saw ha civil hospital Shillong nakaliang ka jongi we will accept nothing less than Bengal is a frontier regulation but ngilayo khuboru nakaliang jong ki bru ka sarkar kidon ki minister kidon ki bru ka sarkar ki bala pentip changi ba nakaliang ka sarkar kan session no ya ka special session jong ka assembly ha ka ne ka tayo ka banwan tingi welcome ya kata ka rai jong ka sarkar but ni ongro but ni dawaru akum ka ni ka por ba baro anri phongot ki MLA omdei weiru uban keren da kemui pan ni dawa ba weiru omdei ban keren ba imdon kam ILP kamta mi mukul sangma ni keren da ka basai ba omdei shu bantang ele kai ya sentiment jong ki bru omdei shu bandang penkalan jalibi ya kani ka kam ni kentu ya bat ya barok ki MLA ke badan ha ka ruling ya barok ki MLA ki badan ha ka opposition ba hakum kani ka por hakum kani ka por jong ka saw ka sen hakum kani ka por bangi kum ka jalangi up ya kata ka jingma bakin yaklet ya ki political differences ki jong ki kini I sadin ya ki pass but kini yaklet ru ya ka next election kamaduan compare rei hakum kani ka por kalong ki di ban ya teli baro anri phongut ki di ban terlibat ni kemik nanti bagi di ban phak tanggawai kesur baka mekhlia baro anri phongut ki dawa ILP na kasur ka padeng kata ka di ka jingkwa ka jungi bat ni kentu ya baro anri phongut ki MLA ki badan ham opposition bat ruling bagi di ban kersan baik yakum kan kapor bat la don way ni aro bakarentam ubalik kan riang nakaliang jungi ka seng nyemban singi haman ben long ki jingi ki persya kita ki MLA ki ba persya ka Bengal San Frontier bat ya ka ILP tingi kentu ya ka government ka di ban khot kloilan ya ka special session hot kila pentip ngi bakin khot ha ka ni ka tayo ka banwan rei ngile ngi ko ano skin kong si baru la dalong ru ka biang na oblei khnang bala ban temno ka ni ka situation bat khnang bala ban phano ya ta ka resolution sya ka home ministry jong ka sarkar kami khnang ba ka home ministry kan yo ban notify no kan yo ban notify no by ka Bengal San Frontier regulation lan ne kata ka ILP lapan trikam ha ka jala ka jongi ti sai sinpat lingba jong phi ngi kwa ban kerensai ban nakalia ka seng namar ba ka ILP kala trikam ngi kwa namar ba ka CAB kala trikam stangkat nos ngi lesi u presiden un sasoy ya kani ka bil kan salong an ti khnang ba ngindon ka jingeda ba pura ya ka jala hi bar khoi ka ILP ka ban wan hakum kani ka por